Kinong yalam tenrai khasi kis em kilingdo bat ki sordar kila sumar ya ka khendo ka riti rustor baka culture khasi jongi na do kis pasna ki dorbar shnong dorbar raj bat dorbar hima ki long kinong yada ya ki jingyo pateng tenrai jongi hendrai menta ki an thamai balawan ra daka KHDC hapo ka VPP ki pendo ya ka bor jong kinong yalam tenrai hakini ki an kim don bentashu ha ka jingrai Kasiti jong ka hitu ka penpau bakila kerpat ikis iam bag penpai ikis sanat syaka council bat benwan syaka jingelang ka office VPP. Kani ka peni baka VPP ka kwa ban penjori ki nomi khmat bala jiat bat ban penplot ya ki dorbar bat ki board ten rajungi. Kani kam dai ka jingerap hendrai ka buj ban penjajai ya ki jingsha jingen tho. Ka VPP ka le kum basin syar pat ba marwai. Ka VPP ka dang penjot ya ki iam jogi. Kerjaan yakin nong yalam tenrai khasi pen emi kidoba bat ya